Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki nong teri bah kamat juga koi kakia. Ki Asha hadin ka jing thok ha ka Dr. Mazel Amperin Lingdo. Kepada Menteri Sorkar bapet ya katnat ka koi kakia. Kabala bu por menta ka singi ka khan riu terik urisau arajar arfulai. Bani kendu eki halor ki mat jing dawa. Ya kaba kila bu ahmat jongka. Menta kila aipor shitayo ban pinmi ya ka notification bala pun orlong ya ki mat jing dawa jong ki Asha. Katkum ka jinga thu jong ki Asha nakaliang jong ka Dr. Mazel Amperin kala penpet bani kendu ha ka lai terik mentau benai henrai kensan na pen kriya no sya ka khat sau terik mentau benai bat naka khat sau terik la pen kriya sya ka khat riu terik mentau benai henrai onda kini ki Asha kila wan poi haskat teriat kila yo jiktem bakalami no naki kam bakirki ban lech Delhi klem da pen tip ki Asha habai keren bat ka nong aibut jong ki Asha ka kong Sony Kharjana kalai thu baki Asha kila aipor shitayo yak Dr. Mazel Amperin Lingdo bahkan penmi ya kan notification baladep ban penorlong ya borok kimat jingdawa jongki Nakaliang jong Meghalaya Asha Workers Union hi hadin ke jing ya bu appointment bat i Madam Amperin Lingdo ibade i health minister jong Meghalaya sien ila ayengi ya katarik khat ru tarik jong Oktober kepada mentagasi hakapor arbaje bangin don ka appointment bat i rei ke ke basosi dangi la apoi shnepat ngila ba i Madam i khamlon hapo ko office ke bama i dei bandon hadin bangila ayo ban phone i ong baki don ki kam kerki ke bama i haban le Delhi tenak liang jong ke Meghalaya Asha Workers Union hi hajing shisha ngi sngau ban ong ba ila dei ban pentip ngi shisngi arsi shwa kane kasngi ke ba ma i imla ban ya don rengkat bat ngi ti kejingwan jongi hangne bantanga singiru kamdei ka ngidon shibun ki mat jing dawa ki bana kaliang jong ki Asha ki bangi kwa bangin bu la ne banwan ra pedeng jong ibat kane kamdei hi ka mat jing dawa ka badang thamai kala dei ka mat jing dawa ka bala kham slam ha ka bangi la ayo bane kendu bad i la arteli ki meeting te bat kita ki mat jing dawa jongi kilong ke benengkong kelong ban pen kiu ya ke jing siu jong ki Asha kat kum ka dor ka baya dei bat kejuk ka ba menta namar kumbangi ya kerana keju kapor syakapor keju ya kerana kini ki benta ban ong ba ki Asha ki nomla syu ban trai ya ini jing siu batang ar hajar tengka tengi la persang ban ya keren bat i ha kecing ya kendu ke benengkong bat kum juru kecing ya kendu ba ar rei na keliang jong i klem ai ya kejubam ba i la ne em ban pen kiu ya kecing siu jong ki Asha rei ha kecing ya kendu ke benengkong i ong pat sawan hadian jong ke sipau sngi bangin saya keren ya kane ke benta bat kum juru ha ke meeting ke baar ke bangi yo bani syong bat i bangila akran ya kane keju ke mat jing dawa ila ong beang ngi banwan hadin jong ke sipau sngi bani akran ya kane ke phang te menta ngatrai ke ladangam bakala kala apoi sikilai benai sau benai kam dei syu ke sipau sngi kumbangi ngila kumbama i ila bu por ngi kejing temu hi jong ke union menta sngi ya ke bama i ila bu ya ke appointment namar ba hadien jong ka second meeting ke bangi ngiwan ha ke sipau trik Julai ke first meeting kadai hak arpoi trik Jun ke second meeting kadai hak shpau trik jong benai Julai hadien jok shpau trik idang ong yang iba sawan hadin shpau sngi kumbai la batai presiden menta henrei kata kala apoi duk menta iklan pat la ban bu iklan pat la ban khot henrei la kata ibu ikani ka appointment ila persang men bu appointment syakalai trik nakalai trik jong mentau benahi pen kenria na syaka khat sau na khat sau tengya keren ipoi no syaka khat riu trik te menta khat riu trik du hakalai trik di cancel be hak artrik men miet tiki bi Asha ki bawana jangai kila awan chani ki Asha ki bedai dokhat na spot joana nong stoin kila yawan te menta ka sngi ru keju klem the informing i prio shwa jong ka sngi te klem pentip yang i bangin nemwan la ne bi imdon shu apa bi imla bandon ha kane ka hang ne pos veterian te kani gadi ka ban ra jing e shu ki Asha ki bawan na jangai te to hak bai dai bakata ngi su thu le se ka don ka jing bombiang ka jing long brio handai ka don kam i bi la ban pentip yang i to hak bai dai bakane ka jingwan jong i ru kadai ka benta ka bangi kwa palat be ya ka jing tho ke mama i ila ban pen urlong ne em lada phimla ru ong bedaktin ke basai le na ada ke jing tho ba phimla ban pen urlong ini mat jing dawa balada phila ru ai bat da notification ke bangi la bat ai kata kenja bangi kenang baki Asha kin la ban da kilit thia hospital na maki phone be yangi man ke por kong la penlong ne em ke tu mat jing dawa ni madam minister ni health minister be ila ong yangi ban ai 90 to 80% ru te hadu kat menta ki Asha ki keep calling la ne ki phone be yangi bangin ne komno kata ka di benta ka jong kinong ki Asha ki ju call yangi tingi kwa ban perlong no ne kata kalong be madam ru ide ban ano da kat kenja jing tho bangin yo menta ka jubab
Hendrai mentakas ngiru ka poi pulom no yang ikum ni hendrai ke ke bangila ya keran lang ni kum ka jingadan lang ka union hi bar ka jingya call lang bar ki executive members akan ke juk ka por ni kwa be ban ai be da ka deadline be ai madam jongi ba ni kwa ke ni notification ha pok shitayo ginam up shu kata kalai photrik kum bi ai jingmat meneling ba ka phone la ya keran ila ong so sorry kata te bi ong bangadan kam kerke syaga asya pok dali kum no tang ba ni kwa be ban ai be deadline ha pok shitayo ide ban ai na ka juba te hakabay day bakata tela day imla pok shtayo ti juba dan ikin notification nam taki asha nam tak me chayas te kata ka dengin sa nangya su sakman ladang ya kran met in general nam tak me chayas liam kemot ka beningkong yong kemni baro kinong song snong jong kami gahalaya kila ban kliem ya ka me chayas kat ba buon ki sngi ki bangi ya lenti menta kalong teng teng wa di kinong song snong kimla ban kliem namar bablay ba ka me chayas hi haki me chayas santa kim don ki operator ki babiang kinong song snong kilet sejaka kutuk jaka kim lap ndai tang ki asharu kim don bre ki ba operate ya ka MHIS tina kata kadau na ka MHIS department ka de ben chim khia ya kani te kum jun madam ide ben kran bahai kani ha bai de be ka MHIS ngi ba kinong song ki babon hi ki bamyo namar ba ka jing dawa kalong bait banam ta ki asha ngi kwa bi in consider namar ki de kita ki health worker ki bairap ya ka kot ka khia ndai ban ong penihap lang ya ki asha ba kita kinong ki ba song snong bro ma namar iong ba bro ki dai song ki la ban claim kila ban kam kenti ya kam MHIS henre ngai ba bon sen kinong song ki babon ki bomyo hi kanik benta handa ka bayde ba ki asha ka second meeting bi ong hi ong ba ki asha ngan persang ki kinam la ban I free ko malong president mene ngan ano 80 to 90% la da ka de shubu menta de ki asha ki thia hospital de shilak te kansion MHIS ko ba prapo wajar at least ka long 80 to 90% at least kala de ke best pelat nam taki asharu ti kata at least in I ko no consider ba kan no notification ban ai na kam taki asha ki asha te ngan ong epi ha jing small breu namar kajing trai hi kaju ba klem da ya phe in fact ki anggan di lele te ngam ong ba ka khia ngam ong ba casting ru rima kiru kaju kajing trai la da kilit thau ki asha ki anggan wadi ki trai thau in fact ki anggan wi ki la dan segi helper banerap ya ki asha li ki haban le hi te tongim ong ye kata ka jingyo kadai hok je ki de banyo ki asha ki de banyo ki angan wadir ki de banyo ne na jing sngo jong ki asha hiru ngomongan ong ye phi ha jing sngo bre te don hi ka jing bisne mi tre ka jo ka kambalai kitu ki la amat penhet double ka ba ki asha pada tang itu ar hajar itu not te incentive ni ki angan wadir ki yo ti ki asha ru ngon ong phi kata ka de bamlong fix kan te na kata ong phi ngi khmiet len ti ba da ka jinglong minister ini riu kan thai ba di ko madam amprin ngidang perkhat ba insu thu e ka jing khia jong ki riu kan thai hendai hadu mentangin pat yo i kenya kata rai la da ila ne mla ban penkil dan ben enhance ka jingyo jingki asharu namang ladap ong ti klempat ajubab yangi yo ngan sa syong ngan sa examine shwa ha ka first meeting mengyakran hi ong ngan sa syong ngan sa examine shwa ka ni wada ngala ne amat penkil ban enhance ka ni ka jingyo jingki ti hadu kat menta kala poi adna lai benar jenchu iklam ai kenya ka jubab wada ila ne imla kan da imla ti nong da ka basha imla bala dai be ila ru ti na ano ka no ka notification ka babyang kan nama kilong satisfied kan ki asharu Nakaliang jong kakong Mira Jun Mersing kepada Presiden jong ki Asha habaya keran bat kilap thai kubor kalapen pawe ke jing skodiau halor ke jing sha weng kam jubor jong ki nongtre Asha haki PHC bat CHC dia ka poin number 2 ka bangi ngi keran nak banta ke jing sha weng jong ki Asha nak por ke jing sha weng ka ba klem nongrim klem kinu ki dau ki babiang ngi pani i ya ka an ka banya dai ki Asha namar ki Asha kat ne ki tre shitom ki madi ki jing ki sacrifice la dia nak bantai ki bru hanrei klem kinu ki dau ki babun ki Asha ki shaweng dia nak liang jong i ila kular ba in bu da kata grievances committee kabai ong ban pej halor kini ki jing shaweng jong ki Asha dia kat hadu mentaru ngi klem benai syapang kata grievances committee tip ila bu ne em nak liang ke jong i nama ba iklem ajing tip ru em yangi hanrei nak por nak segi kat hadu mentangi dang yo bet ki complaints ba ki Asha jong ki shaweng nak koi ke CHC PSC syakoi ke CHC PSC man ke singi yo ki complain ni ke jing shaweng ke jong ki bat ka ma jing dawa ka balai ke bangi bu hai ka long ba na ka benta ba ki Asha kin yo ya ka free treatment ki Asha ki dei ki nong trai ki barret jong kokot ka kia rei ki dei ki kumbang akran mene syakmat ki Asha ki long ki bakloi ban sacrifice la de nak banta ke jing ko jing kia jong ki babun ki paj ba nong song thau ka ba maki ki don te kum ki nong trai ki barret hai jing siu i barret ba ki yo tang ar hajat tengka lada ki don hapeng ke jing pang ke jing sitom ki mat jing shibun kum no bikin sumari la de te nak liang jong ki union hi ngila persang ban yakran bat imadam amperin ha ka be dei bat kane ba in ai ka free treatment ya ki Asha
ti hakasia ni kendu ka bandung kong bat kasia ni kendu ka ba ar na kaliang jong i ong ba ngim la bangin ai baro shi spa persen ye ke jinglu jing sep jong ki asha han rei la kumno kum ba prapau persen la ne khandai pau persen ngin ai ye ke jing lut jong ki asha leng ba da ka smart card la ne MHIS kum ba ngi tip rei kat hadu menta ngi klem yo kono ke jing tip na kaliang jong ki hospital na kaliang jong ki MHIS habangi la kali ngi ong ki asha ki don ki asha ki jongi ki batia hospital hatu ki lala ni emban claim ya kata ka khnai po persen la ni ka prapo persen kumbai health minister jongi ong rei ke ek bangi susi ek bani osngau kolong bana ki hospital ki bangi kli ki ong kat hadu mentangi empat yo jing tip ru em na ka bentakan ni te na kaliang ki jongi ngi sngau ban ong bat ngi kerpat hiru ya i health minister badon burom jongi ba inso bha ban pensyai ya ki asha jong kami galia state hi baro khot koi ki badang ap ya ke jubab na i ba la ne em ban pen urlong ya ke ba ma i la de ban kulare ki asha ha kasian ya kendu nong kong bat kasian ya kendu ba ar jong ki asha